Kiro itrai. Hallelujah. Para bangai baik. Kin men ki para ki baik hau try Jesus Christ. Naduk kilong kepabat kilong kami. Ki kun samla kan tebat shenrang. Kene kapor. Ngakwa ban ya thu ifi. Bat ngakwa ban ong ifi. Une ublay ubanga syakri. Une ublay ubanga iye. Une ublay ubangi mane. Ulong ubabaha. Uba ik yanga uba ik yafi. Habangi duai. Habangi panjing arab. Habangi ud akhamat jeng o. Umjuk kentat ke jing duai jonge. Umjuk kentat ke jing ud jonge. Umjuk kentat ke jing kerpat jonge. Una ublay uyok sengyau. Bat usyak skor ini. Ujubab ru ike jing pan. Bat uyarap ru yang halam yafi. Pitip ne em. Don iway ikong. Idang phone yang ha. Ia thu ko ong koba. Ngadon ka jing pang syeng. Kebalane lari ki slam. Bat ngelawat jing rap ngelawat dawai. Ngam syam yok kia. Ngam syam yok jing rap. Ngayo iba pi duai na ka mobile. Ngashim benta bat pi ban duai. Ngashim benta bat pi. Ban ud akhmat joblay. Ngashim benta bat pi. Ban yam. Haki kejat ke jauh jisu. Ngashim benta bat pi. Ban pancing rap nau jisu. On dala pi ong amen. Ngarung ong amen. Haka takapor ngayok sengyau. Kekti jok belai kelak ketak yang ha. Bat ke jingpang sying jong ha. Kila jak no. Bat menta. Ngalayok kia. Utrai lepen kia jana yang ha. Keong. Ngada kewak ban phone ye pi. Ngam yok nombor phone. Hari pidang Aisyah ni nombor phone. Ngalayok ban phone ye pi. Ai ngu utrai. Ai ngu iyo belai. Ai ngu iyo jisu. Ubalale isnai. Ubalale ki kambabah. Namar bau i ye pi. Usngau sun ai ye pi. U i yang ha. U i yang he. Kene ka por ba mentaro. Ngin pendam ka jing duai. Bat kimat jing duai ka bangin duai. Ngin duai na menta jong pi ki badan ka jing pang sying. Kebaar. Ngayo ina pedeng jong pi. Pi komen ha ka video ka bang duai. Ki babun na pedeng jong pi. Ki badan ka jing pang tersain. Ngin duai na ka menta jong pi badan jing pang tersain. Kebalai. Ngayo ina pedeng jong pi. Pi komen ha ki video ka bang duai. Ki don na pedeng jong pi badan jing pang sengkai. Hakane ka por ka bakenta. Kini ki light li ki mat jing duai. Ka bangina duai na ka benta ka jong pi. Haswa bangan duai. Haswa bangan pendam ka jing duai. Haswa bangin light ban penrit il dia khmat utrai jong e. Haswa bangin don ki kejahat ka jong jisu. Ngap diang i pi kilong kapa. Ngap diang i pi kilong kami. Ngap diang i pi ki kon samla kan tebat shenrang. Yo way pu way baro. Daga jing i ka jong try. Daga jing i ka jong belai. Ngap diang i ngap diang sngau bahai pi. Haga kerteng ka baem. Bat ka badan ka bor ka jong try jeng along Jesus Christ. Nga ai ka belai i pi. Haga ka bor ka bekenta. Nga da kan tu i pi. Bat nga na ya wer i pi. Haga ka bor ka bekenta. Sngau bah. Lada pi pediang ka jing duai. Lada pi sngau don kam ka jing duai. Lada pi kuah ban yo mat ka jing ker khu no belai. Lada pi yo kuah ban yo mat ka jing isnai no utrai. Shim benta bat nga ka ka por. Ya join lang bat nga. Ya duai lang bat nga. Haga tu ka jaka ka bapidon. Utran pen khia ka jing pang sying jong pi. Utran pen khia ka jing pang tersain jong pi. Utran pen khia ka jing pang sengkai ka jong pi.
Hashua ke bangan duai na menta jong pi. Hashua bangan pendam ke jing duai na ke benta jong pi. Nga kentu kentu sngau bhai pi. To sha skor ke ketien jong belai. Bat to pediang lengkot ini ke ketien ke jong trai. To ngap ke ketien jong belai. Lada don Bible hajan jong pi. Puli lang bat nga kan ke por. Kenang bakan long ke jingkar ku pi. Kenang ma pin yok mat ke jingkar ku. Haga jing jong pi. Kabentane ke ketien ke jong belai ke bangadon ban puli pedeng jong pi. Kata kadai ke situ pola apostol ciki nong rom. San lenong kada khat ke basan. Ki kintien ki bang kum ne. Bat kata ke jingkar men. Kam ju penrain buk ho kain. Naba yaka jing u belai. La the yar no. Buk ha ki dot not jongi. Da umen sem bakhoi. Yo bala ai no hangi. Ko ke long kpa. Ko ke long kami. Ko ki kun samla. Ki badan ke jing pang shin. Hakano ke jaka ke bapidon. Hangno pidon. Hakane ke por ngan duai na menta jong pi. Habanga duai na ke benta ke jong pi nang ne. Pi pet ngalang baka mobile jong pi. Pi duai lang bat ngalang baka mobile ke jong pi. Pi ke banga duai pi lang baka mobile ke jong pi. Hau pi duai lang. Habangila duai menta jong pi. Pi duai. Ngingi duai. Hau tau ba krau bor, hau tau ba dan bor. Bat hau tau ba la ban pen kia ke jingpang shing jong pi. Hakane ka por. Hau pi pan na tau bala. Hau pi duai hau tau bala ban pen kia pi. Pi bandon ke jingkermen. Ka jingkermen ke jong pi. Kam ju pen rain buk ho pi. Ya roi try. Hallelujah. Ya roi try. Hau pi duai hau tau bala ban pen kia pi. Pila pendem ke jing duai. Hau pila pan. Wat du jingkermen. Wat bu ke mensim ke ba arta tien. Wat bu kata ke mensim bam ngai. Wat bu kata ke doknut ke baong cu persyang banduai. Babun ki brio. Persyang banduai you listening kia. Ketien jom blai ke ong hau pipan. Hau pi duai. Duai. Dega bu ke jingai. Duai dega ba kermen. Kata ka jingkermen jong pi hau jisu. Ka jingkermen jong pi hau belai baem. Ka jingkermen jong pi hau belai ba krau bor. Kam ju pen rain buk ho ye pi. Pin yok mat ki kambang. Pin yok mat ka jing pen kia. Pin yok mat ka jing pelat na belai. Lari pi don. Kata ka jingai. Bat kata ka jingkermen ke beskam. Ketien jom belai ke ong kong ta. Hagan ka por. Kumenenga ong ifi. Yang duai na mentajung piki badan jingpang tersai. Pisngau jenjar. Pisngau kuslai. Pisngau ling aman siem. Pisngau pisaman siem. Pisngau kurmar jingmot. Kena ke jingpang tersai. Ka ban ben ye dekat met jompi. Ka pensitom ben ye dekat met jompi. Ka lek ben ye dekat met jompi. Pi persyang banuat dawai. Pi persyang banuat jingarap. You listen na pedang yung pipiyo iba. Pimyo jingrap ay ruem. Haga ne kapor. Haga kerteng ka jong jisu. Ublay bangi syekri. Ubana nasaran. Ngay. Klam da arta tien. Bu jingkermen. Bat kataga jingkermen jong pihau jisu. Pitiap. Kam ju penlek rain buk ho ipi. Pinyo i. Ke jing pen kia. Pinyo i. Ke jing pelai. Pinyo madro. Ke jing isnai no try. Ya roi try. Hallelujah. Haga ne kapor. Syong hajika syong jong pi. Ngan duai. Na kabentah ke jong pi. Kumanenga ang. Kabangi ina pedeng jong pi. Pi komen na ke video kabangan duai. Kidon na pedeng jong pi ki badan ke jingpang. Singkai. Pimla ban yai. Pimla ban yen. Pi singaw shitom ban yai. Pi singaw shitom ban yen.
Pisngau shitom ban syong. Pisngau shitom ban thia. Pisngau shitom haga jing em jong pi. Kene ka jing pang jing shitom badan ki sengkai ki jong pi. Ke men sim jong pi. Pi kwa dik dik. Pi da trang pi da sliang. Bo jisun le isnai ye pi. Bo jisun pan khia e pi. Pi kwa ban light no. Nega ka jing pang bat nega ka jing shitom. Hake kerteng ke baem. Ke badan ka bor utrai jong along Jesus Christ ubana Nazaret. Nga keren nega ka por. Bat nga ong ipi. Ngai hake kerteng ke jong utrai jongi omdan ka bamlam. Hake kerteng ke jong Jesus barok kalong kabalang. Hau pi budan ke jingkermen. Hau pi bu ke jingkermen. Hau Jesus pinyo kia. Kena jingkermen jong pi kan om penlek rain buk ho ipi. Pinyo mat jing pen kia. Pinyo priang ke jing isnai ke jong trai. Pinyo mat ke jing baha jong belai. Pinyo mat ke jing iet ke jong trai. Nga ong ipi. Haga tu ka jaka ke pisyo. Pi pendam ye lade. Pi duai. Pi pan jing pen kia. Pi pan jing rap. Pi pan ke jing isnai no belai. Pi pan ke jing kershan no belai. Pi yami ke jat jong Jisu. U Jisu u belai jong a jong pi. Om dei u belai bakelot. U belai u bayo sngau. U yo sngau jing duai jong pi. U shashkor ke jing duai ke jong pi. U yo i ke jing kwa ga donut jong pi. U tip ke jing trang ga ben sim jong pi. U tip ke jing don kam mi ke jing em jong pi. Un le i kam ke babha. Un le i kam ke bakrau ke jong. Un le isnai ye pi. Ha ke por ke bakenta. Kolok pa. Kolok kami. Ko ke kon samla kan thebat shinra. Nga ong ye pi. Andau Jisu la pen khia ye pi. Andau Jisu la le baha ye pi. Andau Jisu un le i kamba ga jing em jong pi. Pi dai ban shekri yo Jisu. Pi dai ban ko ngo yo Jisu. Dai ban i yo Jisu. Dai ban sngau baha yo Jisu. Dai ban imbar yo Jisu. Dai ban sha shitam ne ka ban tau Jisu. Dai ban bod yo Jisu. Ke jing kan tu jong ai pi. Haba uta ubabha. Ula le bahai ga GM jong pi. Hatu pin kelet no ga jing le bahai ga jong o. Kayo penlang nga ban keren kum ta. Namar ngayo i. Kibreu bonsin. Duai ni menta jong aba. On gila duai. On dikela kia. Kim dan Porsche ban puli Bible. Kim dan Porsche ban shekri balai. Kim dan Porsche ban duai. Kim dan Porsche ban pelong jinga seng duai. Om dan Porsche kile burka. Anda uta ubabha ulale bahai ki kelet no ika jing baha ki jung. Ban ya ro yu uta ubabha ru om dan Porsche. Kile singau le ran pen ban ya ro yu uta ubabha. Kalong kum kane tu ublay singau si. Ublay singau baha. Ngada kentu iye. Ngada kentu ye pi. Haba uta ubabha. Ule baha ye pi. Pi de ben singau ngo yu uta bale baha ye pi. Pi de ben ai ngo yu uta bale baha ye pi. Pi de ben pen singau baha ye. Pi de ben ai ru ka jing em jang pi syam. Ken ma. Ublay jang ka jing kemen. Ublay bakrau bor ublay badan bor. Ka ketien jang upi yo singau. Kini ketien jang ublay ka dayak bandekar kui pi. Ngan pendam jing duai. Ngan bu jing duai. Nam ta jang pi. Kebadan ka jing pang. Ban jing stom. Haga ni ka bor. Kebaken ta. Hakan nu ka jaga ka pidon. Hang no pidon. Kebadan ka jing pang sieng. Bat kebadan ka jing pang tersai. Kebadan jing pang sengkai. Simben tabat nga ka ni ka bor. Ya duai lang bat nga.
Ika bangadon bantuai ni bentah ka jong pi. Bot ni ka jing duai ka jong ka. Try Jisu. Ngawan nak khamat jame. Ngadan kam jing isnai na me. Ngadan kam jing rap na me. Shisha Jisu be e. Melong doktor jong kamet mat ke mensim jong ka. Try. May iki ka jing pang shing ki jong ka. Metip ini ka jing pang shing ki jong ka. Hagan ka por ke bekenta ablay. Nganget Jisu be e. Neka jing jingam snam jeme lapan khia. Lapan khia ya nga. Ngalayok pediang ro ke jing pen khia. Naduk ke neka por naduk ke neka kenta. Ablay. Shisha. Melapan khia ya nga. Oh Jisu juga. Meyo iya nga. Metip ya nga. Ke jing pang shing juga. Kila lek nga. Pat ngalakiak. Metip Jisu ya nga. Me itu Jisu ya nga. Kejimpang tersain kepada nak khotmat juga. Ngasngau kuslai. Ngasngau jenjar. Me i ablay beet nga dakwa ban khiak no. Nakwa ban light no dekat jimpang. Try. Sngau sun lem ya nga. Ban khiak ya nga. Ngadon ke jingkermen. Bat ngabu ke jingkermen hame Jisu. Me pen khia ya nga. Jisu. Me i ke jingpang sengkai ke jonga. Medan ke keti ke badan bor. Medan ke kesang keti ke badan bor. Ban keta ke sengkai ke jonga. Ban wengno ke jingpang sengkai jonga. Ban pelait enga try. Nega jing pang. Jisu me sngau jing duai ke jonga. Nganget ya nega por ke bekenta. Melek ki kam ki babaha. Melek ki kam ki bakrau jome. Naduk mentang ngalak nget. Ngalak buk ke jing kermen hame. Ngalak hiak Jisu. Kerteng Jisu ngipan. Nganget na pedeng jong pi bot nega jing duai ke jonga. Pia duai lang ban nga kani kapo. Pila ban duai. Haga taga jing singau syam mensim jong pi. Bat nga nang nengan duai ni mentah jong pi. Haga jing ilam ka jong mensim koi. Tung ini duai. Hallelujah Jisu, hallelujah try. Belai ngawan ekmat jame ko pa nga pendam yilade ko try. Ngaduai ablay beet neka bentang kini kilong kpa kilong kemi ki khon samla ablay eka bagidan neka jingpang jing stom ki shing ki jongki ko try ngaduai ke belai bentang neka jingpang jing stom shing ha neka kentang ko try ha ke kerteng ke mau Jisu belai jenga banasrat e bangada bedo ka jingpang shing ngada bedo ka jing stom ngada bedo ka jingpang ngada be ka jing stom ha ke kerteng ke jong Jisu kin ledo Jisu dan try belai kekerteng ke jame kalong kekerteng ke badan kabor kekerteng ke jame kalong kekerteng ke baem ke try oh blay jonga hallelujah kene ka jingpang sing naduk menta kinam dan syuk ke try kin lekno ablay jonga Jisu ngaduai ablay jonga hallelujah kini badan ke jingpang tersain ke khatmat jongki try kini ke jingpang tersain ke baban ben ke balak ben ke khatmat ke jongki ke long kpa ke long kemi ke khon samlah hagre kanta ke duai ablay be jonga hagre kerteng ke mau Jisu blay jonga banas ngeduai ngada bedo ke jingpang tersain ngada bedo ke jing stom tersain ngada bedo ke jingpang tersain hagre kerteng ke jong Jisu blay jonga banas ran kan leno Jisu dan ubade ke jingjingam snam jeme Jisu lapan khia eki belai jonga try nga dua na mentah kini badan kajing pang kajing stom sengkai ke jongke try kini kelong kpa kelong kemi ki khon samla ke badan kajing pang sengkai ki singau jenjar ban yai ki singau shitom ban yeng go try ki singau shitom ban syong ki singau shitom ban tia hagane kenta medan ke khti ke badan bor ke jame ko try medan ke sangti babhas bun ke jame ko try ke men kta oblai jangan ko try haki sengkai ki jongki ke ke por ke bekanta blai men pengkia ke ko Jisu be jonga bekin yo mar ke yo pdiang ke kajing pengkia
kya ka khanja blai ka jong me ha ka jingam ka jong ki kini yo priang ka jing snai na me blai jonga oh try jisu rap ki oh blai jonga isnailam me yo sngau ka jing duai ko try me sha skor blai ka jing duai jong ko blai shibon jisu be kerteng jisu ngi pa amen amen ya ro try bu ka jing kermen kata ka jing kermen jong pi kam ju penek rain buk ho ye pi dan jing pang haki shing jong pi da kata ka jing kermen jong pi dia kia pi dia mat jing pen kia pi dan jing pang tersai ha ka ne ka por ngai ka yo ka jing ngai jisu la pen kia ye pi dan jing pang sengkai ha ka ne ka por ba menta tiba dan bor jong try kelak tak ke sengkai jong pi kermen utrai la perkia evi yeroi try hallelujah ublai jong ka jing suk jong ka jing kemen un ker kui pi nado menta shiki bam jikot amen